Ini ketika Batesi TV. Bat pidang pet ya kejing ya keren. Markmat bat kikirtong. Hakani kapor pat ngadon sabat we samla. Ubangat harai pia itu bayi nomor ba day la jupau la tai kuor. Hakini gi snem di balik. Tahu samla de la konkret banyakun ke election nang tay po nang krem constituency nagaseng TMC. Tahu samla John Slamari. Ngapdi yang semua hari sama sebenarnya program jadi banyak keren markmat bat ki kertong. Hak benek kong kuat kan kali na fi mah. Kai lese kata dau ba fi kum samla ba ju trai ka perda. Fi sin ya kare karai ba ni sikmat ni kun dia election. Hak benek kong ai khubli ke Batesi TV mo ba kala shimi ni ka senjam ban ya keren ban ngah ni ko por ti ke ba ngakwa banong ni ko por kalong ba kumba ka tu kajing kili kajung pi mentan kalong ba ke ba pelong pi ban ya khudi ni election na ka parti TMC badru ke ba pelong pi ban mi chakmat ban ya aireng ni ke election te kumbangan chupen itu elede kumba yo le se dan ki bampat tep yo le se ke niru kalong kajing ya lenti kajung amo kata kajing itu khanas pang kajing im kajung ngalas dang ban ya tre kampai ba na dus ne marajar rio mo kajing itre kampai ba kajunga kamdei chu ke badang sisnem arsnem hade ngala tre na do usnem arjar rio te ki bala ilam lenti nga te ke por ke dei na do i ba hsla bam kwai 2 rublei nata suki kajing ya lenti ka rukom tre kampai ba ka bomut ba ki labun ki bayalam yalam lenti banya tre ka kampai ba nata ibaning kong kumbang ong pi ba hsla bam kwai 2 rublei nata suki na do usnem arjar khandai cheneng mo lai sedang kam banyatri ke kampai ba di pastor PBM basai mo itu ru idei ba idei we I riurang ba jong ka jela Meghalaya bala no senyang sibun ya ki imlang salang te kajing ya don benta ke junga ha ke imlang salang kumbang la ongi pimta kala dei na du snem arajar riu te hadin suki bede na du snem arajar sipo sedeng hadin kajing klat jungi me junga mo te ngala sedang menyetrai kampai ba ka balong janai bat ka balong la runglut sikisnong kitau ki ba omdei tang hapo ka nong kerem constituency henry la yetre ru igi kampai ba sikiwe ki than jong ka bri new trap mo la ka dei ha ka than penursla nangta sipo nong stoin sya mau hati nangta sejirang sejentia nangta sya mau kerwat bat kum dah teter kajing itri kampai ba aku mangalong ipim ne ka dei bet ka ba las dang du sne marjan riu tikini kajing rung jonga sikini kasan perthai mentaru kalong ka ba ngampoi perkhat ngam dadan jingmut than namar ngi dei ki nong tri kampai ba mo ti sutenat bihi ban ya tri ki kampai ba ti ki kampai ba ki bangilai tri na du tu ki poru ki dei ki ba dei na ka menta ka dau ba jong ka ri ba kecek benriu mdei banga tre kampai ba tang na kadau banga mut banya kun election hendai kajing tre kampai ba kala dei na du tiki por na marba belengi I sibun kajing jong pai ba hakeleng jong kari nyu trap kajungi marba teng I ba kajing jong pai ba ki bobun kinong mi khmat kajungi kim pai khmat chiki haba ki pai ba ki shem kajing jing jinjar ke ba ki wat ki phone number jonga kia phone kia kontak kia dan ki bayi wan chi yang ki ong ba yarap lem se ingi dan ki jing ki bangi mat apa kesnong ka thau ki jungi ki dan ki jing ki bangi ki mat apa ki than khap put bat kum ta ter te ki jing tri kam ba kalong ka ba smutenat du kata wala de ki dan ki ding pengkiang ni yang tairu hande ki jing tri kam ba ka yai pe na ka por te ke wei ka bang ko ban ong ip kalong ba habangi tri ka kam ba mo kwa hi ban yo yu so jong ka jing job habangi ale ikuno ke issue ngirap yu ba mo teng habangi pej pare gini ka sarkar Meghalaya ka jungi habagi don ki jing jong pai ba abangi ngi ut ngi nam cha ka sarkar Meghalaya bun sien kam ju pai khmat te ngai ngu yu blei sha namar ba blei u pen I nga kalat ganti ba kinu ki jing jong ki pai ba jong ka beri new trap jong kari khasi ka jungi u blei ailat yangi u pen I kata ka jing shai leni kata ka jing tip ban tho si Delhi te nga similin ba ku mu wei nong tre kam pai ba mo ban tho si Delhi tengi I ba tho si Delhi ya kinu ki jing jong ka bentiu ngi na po Delhi wala ka dei ka sarkar kemiru hande ka pej ka khmi bai ka jing jongi ki ba dei sini ka than kumbang lai thu ipi ki than penursla kini ki than mau hati ki ki jaka jong ka bri nyu trep ru ki bobun ki issue ngila sim bat ngila job ru iki mo dei na ka dau ka jing rap jong ka Delhi kumbang ka ong ipi mene ka sarkar Meghalaya kam dai rap than
mo kam da pej da khmi than yo le si ki bun ki kam ne kim tre ban chim khiai ki issue ki bangi ni penmi na kam tau pej ba andre ni ka sarkar Delhi ka pej na ko por kum bangan chu ai nuksa ka ko por ba ka wan ke ni ka club covid-19 mo ka sarkar ka la pen bor ki pej ba la da kim tre ban ayu ni utika ka bomut ba kin du no ban lek kamai ki du no ban chong yo ki du no ban di dukan bat kom ta ter kaya yang ka jung ki ru ka hadin bang la tho sport Delhi bedeng i ba ka sarkar nang tin sport Delhi ka ai ka rai ka jung ka ba ngila ya du shadu supreme court shadu high court ba supreme court tu alor ka tu ka issue te ngila i ba kala long ko ba job bat ngi ki paj ba ru ki yo ki jung toy shibun te halor ki ni ka jing don ki ni ki toll gate ru mo na ko por ki don ki ni ki jing krong pisah po surap ki pendik ki nongnya kali ki nongnya trok wa pintar ter mo te ye ketu ki issue ngala shim ngala tho sport Delhi bat ngi ba kala long ko job hatang hapo artayo ngai ba sarkar na tin po Delhi kala ai kata karai ba dei ban penduk no shisndon ye ki tolgit mo ki kum kita ki issue ki ba ngi le na kam ta kari ke jat mendriu te ki dang bun ki we ru ki issue ki ba ngi tre mo te kumba ki perlok ki ba yi po ki social media dan ni leng ba ki lat pathai khobor ki lai ki jing tre ki jungi te ki jing election jonga po nong krem ru ke ka bang kwa bandong ba ka parti TMC ke ibit yang bangan yakun ni election na po nong krem constituency nomor ba ki ong ba katus nem pilai tre na kam ta upat ba pilai tre na kam ta ki imlang salang pilai tre na kam ta ki issue ko badai jong upat ba mo te haba ki i kata ki jing tre ki jungi te ki ai men sim ki penslur ki ong ko mo phi di ban mi chakmat khnang ba phila ban le ka ba kham ba kham janai bat ru ka ba long ki jing kurkhu na kam ta ka di ba jai pinriu ba lada pidon ha ko bor mo yo le se ki bubun ki issue ki ba mla menta la ban le na kam ta ka di ba jai pinriu kham tam le jong konong kram constituency ngi i ba ka jing apo nong kram constituency ka long ka ba bun hadu kata habang ya tang apo like ko ru mo ngi ki surok ke biang ko kam don ka dispensary kam don na ta kini ki school ki college ki iru kim don te ka jing ru jung e sipo politics mta habang i ba ka constituency ka banga shong asa mo ngala shong asa apo nong kram constituency menta la khan rus nem tam mo tingi i babun ki jing jong ki paj ba ka tu ka than te kini ka perlong yenga ba haba ka parti TMC ka ai ka kalat te beli musim ka kalat mo namar ba belai makiru na kalyang ka jung ki yarap mo ban pen urlong ke jing je ya ke jing kwa jing angnut jung paj ba ta ka daw hab hi ben yemi chukman namar ba ban shue tre nabar na shedin ka long ka ba mo la darung apo ka jili jong ka san pathai ka bomot ba la ban le ke ka ba kham janai na kumta ka nong kram constituency kam de ka constituency ka ba jingai na sor kan de ka jing sa dien ki buon ba hadu kata no ngi poi she te ki than milim lum ka jing ju ki nong rep stu ka bobon ba hadu kata ngi phai ka liang ka puli puthi ru ka duna ngi phai ha ka liang jong ka sumar ya ki bapang bestom ru kaduna hadu kata te ki bobon ki we ru ki issue ki ba ngila ya na ko por mentangi i ki jing jumpai ba te haba ka parti TMC ka terwai ki ni ka tiket ka bomot ba ngasngou tenat sibun ba ka parti ka bayu i jingai ya ki jing jumpai ba namar kumba ka long ka ni ka parti TMC menta ka dei ka we na ka parti ka ba pej ba ya ka ka shon jong kirit pa mo namar ngi i ba ka ni ka sarkar BJP menta ka wan rai ki an ki ba khla kumba ngala ban ong menta ka ni ka an ka bala pas apo parlimen ka di ka UCC ka dei ka we ka an ka ba kta ba ngi kirit pa mo ka kta ba ngi kirit pa namar ba bele ka sarkar BJP nanti ni po Delhi ka mun pentri kam ya ka we ka an ka we ka nyam bat ka we ka ketin ka bomot hab yang nang banyak keren Hindi hab ya tip banyak tho Hindi mo te kalong ko bejenjar yang ki pai ba te nang ta ka we ka nyam ngila suthu ka sarkar India ka kwa nuan rai ka we ka nyam ha keleng jong kari India mo te nang ta ka we ka an ka bomot ba ha keleng jong kari India kin habut no ka we ka an ka bomot ba ngi kum hapo ka jela Meghalaya ka jungi mo kham tam lele ka ni ka kari khasi jentia ngi don ki rang ba snong ngi don ki sordar ngi don ki doloi ngi don ki CM ngi don ki district council mo te haba lada kawan no kata ke UCC le ne ka we ka anya keleng jong kari India ka bomot ba kin pentrekam ka we ka an no ka bomot ba ka kta ingi kret pa namar ba yo le se ka an jong ki dorbar snong ka an jong ki dorbar raj ka an jong ki dorbar hima na ta ka district council ru ka we ka singi kala bandu mo kata ke jing te mentang i ke ne ka rukom hiar pateng ru mo ngi bro ka jaj bentu khasi ngi ai jaj ki keme nga ngadi jaj lamri pa jong ngadi jaj khongwar
mo nga ngi her pateng ni long kume mo handai haba ka kani ka an juga sarkar BJP pada ka penmi ba ka kom her pateng ru kan wan no si kisan rang ka bobot ba ka kala khong pong kani kriti ku dustur ku jungi ngi im kani po ka jela me ka jungi ngi ban penek pensa kriti ku dustur ku jungi handai lada ngim penek pensa kriti ku dustur ku jungi ka bobot ba ka jat bendri ku jungi ru aku kisngi kan du no bat kan ja du no mo ka culture ka bangi ong nang ta ka tradition ka de ka wei ka bangi la bandu ta ka daw ngi halor kani ka jungi i kani ka jingma mo ta ka daw ngi iru ka parti TMC ka de kani ka parti ka ba yada bai kiret pat mo ngi ipo ke jela West Bengal kolong kumta ti nang ta bade gani ka an ka bade jong ka CA Citizenship Amendment Act ka de ka weiru ka an ka bama bahai ngi kum ka jat pendiri pai nomor ba lada trikam ka tu ka an ha keleng jong kari India ka bomot ba ki beriu na po Bangladesh ki beriu na po Pakistan Afghanistan Sri Lanka kila man buhai snong ya ka snong ka bangi shong hisa ti ngi don khat lai lak tam kat kum ka census jong araja khat lai ti ka bomot lada ki wan ki beriu na syabar tang ar phulak ru kemut bah kejat bendriu jungi kala ripai ti kini kejing ke bangi i ke bakta keri kejat bendriu bat jaki menang salang jungi takadau ke parti TMC ka kadai ke parti ke bayang persya kini mo naduk ke UCC naduk ke CAA nata naduk ke NRC ti i halor kini konong rim ba kinong rim juga ke parti kilong ke ba yadai kerit pai takadau habangi mut banyang election ru ngi deman pek ba kejat parti ke ba kumno ke ba penmi yakini ki rukom trikam ki polisi trikam ki ban yada yangi namar kumbang ongi pi ngidang de kirit pai ngidon kam ni jing yada katai ko we hante ya po nong kram ne pinhap banya kun ya arut ki MLA buta way minister but way ex MLA president rangba jo parti mai BPP ba dan ya di kono bisno scam ben ya kun percaya lain kira ba de nong kram ngan chui thu ipi ni mo ki bala mi khmat ekonom kram constituency na do ki MLA MDC ki la mi khmat ekonom kram constituency mata ki don ki bala mi khmat suppose nem ki don ki bala mi khmat sans nem bat kum ta ter ni uni ke jingwan jung ni wei banyak kun na te na po nong kram constituency mata ola dei lupa MLA jong ko wei pat ka constituency ngilai i ekor kom trekam jong kini baro ki bay yakun election na te na po nong kram constituency mo ngilai i ekor kom trekam ko jong ki ka balong kumno mo te ka shong pede hu paj ba menta na marba balai mangi baya le ikini election menta ki bay khun ikini election menta ngidei ki bri ku batmai mo te na kapor sa kapor ngilai yo sngo kita kijing keren paj ba ngidon kami kijing kela ngidon kami ke ban ui ki babahana ka nong kram constituency kini ki wei kila ya mi khmat ikonom kram constituency ngi i kerkom trikam ku jung ki kalong kumju mo shu sambil tangi ki MLA scheme shu yarap ya gitu ki pajba ki ba dona ka kerteng ka thup kerteng ke jongki yo le se ki degi vote bank ke jongki no te kata hi ke degi wei te ngi pede ngi terwa shu pajba ya ka polisi terikam ka ba kham janai ka ba kham baha badru ka ba kham pher ne ke polisi terikam jongki ni nomor ba pinda yanujor ikurkom trikam ke jongki kumbang ongi pi kidon ki ba yo nong kidon ki ba du nong no hande ke parti TMC menta ka kum ka tu ka manifesto ka ba ka mi chi pa ba menta kalong ka balong pro people dan ni ka ba ai jing kermen na ka menta kalau wei jongki pa ba ti halor kini konong rim habangi jet kini ka parti TMC rungi hapet ba ya ka manifesto ya ki jing kular ke jongka mo ngi kani ke manifesto jo ko parti TMC kalong ko bayarap ha na ko mentaki nongrep ngi baka terwas ki nongrep shipo hajar ha ka sisnem ngi ke than chite chepo nongkrem constituency ke jungi kini ki than na du na like kor pom lakrai melim lum na du na shedu shesmet pernai mau tho ngi nang bun bagi nongrep ti lengba kani ka pledge lani ke jingkular jo ko parti TMC banyarap ki nongrep ngasngo bakadon ke ka rukom trekam ke batmai nang ta na ko bentai kilong kumi ki bobun ba kilong kumi chitei chenong krem constituency ki baduna ha ki bobun kilyang nduk ke yok ko kot na ta ko puli puthi ba kum ta ter te lengba kan ke scheme ke ba ka parti TMC ke kular ki pai ba ke vikat ke pemut women empowerment le ke jingpen ku bor kilong kumi ngasudon box sibun namar ba ka kan yarap yaki long kumi hapo konong krem constituency na ta na ko taki kena samla ke jungiru mo ki ba klem jam kene ka maikat megala youth empowerment card kede ka wei ka card ka ba la ban pentrikam ha ka sorkar batmai la ka TMC kawan ka bor ka bomot ba ki kena samla ke jungi ki bom don kam don jam ki la yo ikatu ke jingirap ka bade shi hajar shi benai mo kalong ke ka ba kin yo jing mentoy
nang ta kadon sa katukoy ka scheme ka ba ka party TMC kala kular ka pledge ko jongka kata ka day ka jingrap baikot ya ki long yeng long sem ki beduk khat ar spa ka sisnem ngasngu ba kaniru ka day ka kalat ganti bagi pajba jong kodong kram constituency ki day ban perkhat mo namar babun sin shwa ka election ki bubun kinong ya le election kinong ya kun election ki terwa ki pajba ka ba kat kum ke MLA scheme mo Henry ka party TMC ka day ka way ka terwai ki rukom trikam ya ki scheme ki ba om day tang na ki MLA scheme Henry kini ki scheme kin day bej leng ba jong sarkar ka ba kin pentrikam lada ka party TMC ka wana ka bor ti ka bomut ba ni ha perkhat ru ya ka pliang jang jupat ba mo teng ya keren ejat benriu Henry ba ka pliang kathli ka bomut ba yin shui ejat benriu ka long ka bejenjar mo ladang ya thli namar ba ihap perkhat ru ya ka kepo mo ihap ka perkhat ru ka kamai gaji te gadon sekende go ke scheme jong ka party TMC mo ka manifesto ko jong ka pledge ko jong ka penmi phang ka ne ka crop insurance ka badi banirap yikini ki nongrep mo ngi ka than ko jong chite le bobon ki nongrep ko bang lai thui pi mane ba teng da ka bor jong ka jing don shop jong ka mariang bu pria ka le air kum ni kum tai teng ka jing du nong ko jong ki nongrep ka long ka bajur do kata mo mjudon kilat jing rap na ka ka jongki te kini ka crop insurance ru ka ba ki pentrikam sya keleng jong kari India hani pop megalia ka jongi ki dangduna ki ba suthu sepang kene te kini ka crop insurance ru aba la du nong na ka daw jong jing shop jong ke mariang mo te ka bomot ba ka long ka jing rap ka bomentoy na ka benta ka jongki te halor kini ki nongrim ke ba ka party TMC ka penmi lor kini ki ka manifesto ka jongka te sudai ba ki pajba jong kodong koram constituency kin perkhat alor kini namar ba ka dei ke kalat klenti banirap na ka benta ka jongki namar ba kan long ka jing mentoy na ka benta ka jongki phila ya la ka ta no sipo nokren constituency stay ke ga jing yo i je fi gen ya respond jo pa to ka don ga jing respond pa ba ban job te kat kum ka jing yo i ka junga kat kum ka jing ya lenti ka junga mo ki pajba na ka por ki keren ban wan rai ka jing kelah ki kwa ka jing kelah te kat to stem ngila yo MLA ko mangalai thui pi mena don bala mi khmat ka nong krem la post nem klem don jing kelah ki rokom trekam ro ki long ki ju te habangi terwa pede supaj ba kini ka polisi trekam ko batmai ye kini ki lat lenti ki bagi pajba kin yo jimentoy mo ka bomut ba ka respond ju pajba ka sutenat ka biang ki ong hoai ngila don kam ki kala namar babun sin ki pajba ki ong uju la ngya mo kata ki incumbency mo anti incumbency bagi ong katu ngidi man suthu namar babun ki jela jong kari India ka jungi mo ki habaki ya korkom trekam jong ui nong mi khmat oba umbiang leni korkom trekam ka jong u kam dei ka ba yakot bat kata ka jing kwa jong pajba mo ki pengkala be ki nong mi khmat mo kani ka bumut ba kawan ra ki ta ki polisi trekam thmai na tai ki idea ki bathmai ki jumut jum perkhat ki bathmai ti pajba jong ka nongkram constituency ru abangi pensyai kini ki nongrim leni ki mat trekam jong ka party TMC menta ki bubun ki sungtenat mo ka respond dari ta ka jing IKT jong ki pajba ru kolong ka ba sutenat ru kata-kata ti ki pajba no sosno jong jala bubun ki phai mat se te ga nongkram ga ji nongkram ki wo ta sa kai kan tam da ji wan jong ki espa kalau ni kon te to pi lap kalau ta ka pisa ka trekam station nongkram ka jing start ka dei ka shong be ha upajba mo uni ba kawang de kapisa ba ther ka pisa te umle le umat ya ther ka pisa mo teng haba ther makna de kapisa ru kam dei ka ba upajba uyo nong borok san snem mo chuan the tang ar banai lai banai shwe election mo nda la kut katuka ar banai lai banai nda la dep election dali wat ru jinjar kumanga ngan chui thu pi ba ngala dei trash nong jong kodong kram constituency mo ti haba ki pajba la da ki pajba ki don kam mo kayeng ko jonga ka don tang ha konton umon dong krem mo ka bomut ba pajba ru usuk banwan ngangam don yeng su sunu kayeng ko jonga be ka de pe tang ha konton umon tu te ka shong pede ha ka jing start ju pajba la da ujit yo brio na snong na jong dan ni kwa banjit ikiwe ki ba shuwan na bar mo ki ba yo le sing ala bandong ki ba wan shim kabu ya ka spa ba ka ba kong kram constituency ka don mo kata ka spa ile tingim da ya perkhat tang bau pajba udi men perkhat ya ka jingsuk udi men perkhat ya ka lawai namar ba la daum perkhat ya ka lawai ka bomot ba kan mentoy tang itu ar banai lai banai Henry hakasan snem pada syutur khong
mo kepisah kalak menteri kam arbenai lai benai hendak pai ba kasyong jing start jumpai ba pun perkat ya kalawai mo kum gini skim ke parti TMC ke penbena pai ba kadai be ke continuous scheme ke ba man ubenai pio man usnem pio tila da upai ba uperkat ikata ke jing yo nong ke ba man ubenai man usnem ke bomut ba kementoi kita kepisah menuan te tangsi sin hakasan senang. Dadun ka jing kan thok mo ya kan ka jing penmi joka TMC mo ya ka ka wikat ka aikat ai tentu jika thok betul roba tu jela on ki pakika ta ke if de menang kata Haga Delhi mo kadai ke Union Territory ngimla ban ong jela ding hab yakot i jela kadai ke Union Territory haga to kopor u Arvind Kejriwal mo utorwa syaki pajba da kata ka free water free electricity mo ka bomot ka scheme ban ai syapaj ba ka badai bayo bayo like mo te gini ka parti TMC ru menta ka terwa syapaj ba ha kata ka nongren mo te ngi ba hadin bala job election kini ka Aam Aadmi party support Delhi ka penteri kam ya ketuka kejingkular election kejongka te kumju ru ka parti TMC ka kular syaki pajba gini ka maikat ka vikat mo kabumut ba kadai bet kejingerap na ko pentau pajba mo te kabumut ba lada ka parti TMC kawan ka buarkan penteri kam ya kita mo tengah kuat banyak ipiru apa West Bengal mo apa West Bengal ka seng TMC kala penteri kam kumigini kijat kat ki scheme ki beper nadu usne marjar khatwei ka parti TMC kala sencara po ka jela West Bengal hadu mentai ki scheme ke ba ka TMC ka kular ka penteri kam baik ya kata mo lada ki pajba lani ki wei pada ki parti ki kenthok ka ya ka jing terwa jong ka TMC kini ka vikat ka maikat mo ki te ki hab kawang hi mo namar beli ka nya election hab hi banyak kawang mo te lada ki don ke ka ba ki kwa ben kenthok pada halor kata te beli maki pada kim terwa su pajba jadi ni ki ju ki jat scheme namar ba kini ka jing penteri kam gini ki jat scheme ru kam dei tang hapo ka jela Delhi ke bangga ongi pi hadu ha Telangana ru ki penteri kam ku migi ki ju ki jat scheme nang tapo West Bengal ku mulai thu pi nang tapo Tamil Nadu ki lek kum ta mo te kani ka dei tang ke jing kawang kete ngi ba ka parti TMC meta ka di ka parti ka terwa su pajba ka terwa ya kiso mo kalong kani ka bikat mai kat kalong kiso ti upaj ba kini ki opponent le ki liang persya bade bagi ya udiang bodon so ti ki kawang bai hi mo kini ke di tang jing kawang ti ingin ngilai ba ka TMC ka penteri kam gini ki scheme hapo West Bengal ti kan AU po jela me galia ka jugi ban penteri kam gini ki jat gini ki ju ki scheme mo namar beli ke parti TMC ru kala analyze ba kala kmi binyak ba kumno la da ka penteri kam gini yo let's say don ki baong kepisah kan mi nang no mo kata ka wei kepisah kan mi nang no kumba dan baong ba kan hap dan li jing ong jung wei orang ba ong ba lada penteri kami gini scheme kumut kespa ba jo kemegalia la du lot mo Henry ngitip ka sorkar kadon baik kata ka funding ka badai ka bami na po state ka bayo na po central government bakum tater ka bala kala pan aci di pajba mo ka syong tang ha kamon baskem jongki jong sorkar ban penteri kami kita tengin ya pai bi saka nong krem ka jaka ka ba fin ya kon mene fila pen kan mau ba fila trei keleng ko munong trei pajba ko baniara bi ka ba keleng ki ksnong ha keleng ki jaka keleng ki constituency matanya pai nong krem no ki ai le sikiti kam ki ba fi fila no senyang siki pajba jo nong krem ni bo pajba se la chania fi ke kejing teri kampai ba kejunga nakapta kanong kerem constituency ku mangalongi pimne jing teri kampai ba la sedang nodok arajan riu hari hadin ka arajar supau ngala persyang ban teri nakapta ki mlang salang mo umdei tang hanong kerem constituency hendai cheki babun ki jaka jongka beriu nyu trap jongkari khasi jantia ti haba pipai be kam kerpang ye kanong kerem constituency ki bubun ki kam ki bangala trei hapo nong kerem constituency ki long ki kam ki bejar-jar mo naduk ketua kepor ngilaya penlong kini ki awareness program haki bubun ki senang po nong kerem constituency ha ka bayi day bat drugs ha bayi day kajing stage jong kakiat ha ka bayi day bat ki we ki social issues dan ki mat ki bakta ya ki imlang salang mo ti nang ta ki don ki health camp ki bangilai pelong ki program na kumta ki nong rep
mo ki bobon ki nongrep lagi kato kan ni teli ki shnong po nongkrem kala yo gijing mentoi ki bangawan ra di central scheme mo kila don ki shnong ki ba yo gijing mentoi ki yo ki training ki bay day bat kumno bandrep bandriang ki yo ki sbo ki yo ki sembai kum ta teter mo kata ka dei po nongkrem constituency wat ada kalong ke bajar ru andai nyatrehi mo tingi i to ko por ba ha ko por covid ru kalong ke ke jingle ke ba ngampoi perkhat mo ti hatu ko por baki pajba ki syam jinjar po nong keram constituency na kadaw jong ka lockdown ka jing khang dam ka baki ong ti na kaliang tu jong ki kat to kat ni ki riurang ba jong ka nong keram constituency ki ong baju to nginyarap ki kat to kat ni ki long ying mo ngati ngadi ubri beduk ngam ton pisa ngam la banyarap mo heding ipli ki lat klinti bangin ya lum pisa ya koncho pisa na ki keleng ki parlok ke badan keleng jong ka jela wat chadu sebar jong ka jela megalia wat ru chadu sebari mo ti kini ki rap ya ki pha pisa ki pha kabam kadi tinggal ayo ban yarap kumba san spa yang tam tang apo nong krem constituency kum kisnong ki behe kum handong krem hasmit halaikor natasha nisha thain melim lum kini ki pom nakrai ngila yo ban yarap ndai ba yarap manga handai de kejing ya plelat plelenti de kejing ya no sinjang jong ki parlok ki badan ki thain tinggal ayo ban yarap kala long kejing kurku ko babon no te habangi phai pe kiwe ki liang lada ki pajba ju kodong kodong constituency ki don kam banle birth certificate ki don kam banle kini ki pan card ki epic ki ngisirap na kumta ka jongki ndai e ba thmu election mo ndai e ba don kata ka jong thmu bani election handai la yarap ki hagi bubun ki benta lada don bapang bestom ki thia hospital ki mla ban siu ko bil na tengam mla ban siu ko bil na kumta ka jongki handai nga ai ka jong khuble ka bekerpang ki kat to kan ni ki hospital ki bayarap mo na kumta ki long yeng long sem ki beduk abaki poi ke bil ki poi silak arpo ki poi lai po jar ki poi san po jar ki poi kumta teter mo ti ada kejing yarap ki hospital ngapen keren ti ki yo kejing yarap ke baki ting ki siu na ke bil ke poi lai po jar ki siu tang ar lai hajar na ke bil ke poi silak san po jar ki don ki basiu tang khat saus pa news pa kumta teter mo kalong kejing yarap wala da gini ki kam ki bangetre kalong ke ba napo hade nga namar ba kumbangan ong ipi ngala ilong parlok bi bad pajba ngam don kemi ngam don kpa ngam don bahiyang masem ngam don para ngam don kini ngam don ye ngala long parlok bi bad pajba abo pajba don kap ngi ngi kucing ngairap nam ta jongki te ko ki issue ke bangala ile ba nam ta kanong krem constituency namar bangi i ke jing predik jong ti sipai asam rifle mo ki sipai asam rifle habangi ya yeng na ketu kelenti ke ba poi sepo yo pom tia ba sepo yo pom nakrai mo ke bapoi siduk kunton umon like kor kunton umon nong krem kitu sipai ki pendik bah to kopor mo na kopor ngalai i bikinong mikmat ke jungi haba ki pendik kitu sipai yang tu ki shu ya keren po DC office kampoi sino no ngakan mau gini ke jingja ke bajai nga hausne marjar khat pra bagi tu ki sipai joka sam rifle ki pendik ki kenduk inga ke datang praduna min mo praduna kila pendik namar bangi ayat na tu kelenti kepada kesurok PWD hande ke jing sya ki spai kemti ban pendik i kali kawan jong pajba namar ke tu kesurok ke PWD road mo ti hadin pede ngala persyang banle ke tu isu banyarap ni ki pajba tu kopor namar ba kala akta yang ngusuthu ba bagi ni ki spai ki pendik inga kemon kinong lek nang wan ki pendik tinggal atho ke ni ka complain support Delhi sisin mo kuma PE ha ka arpsan trik jong banai Julai arajar khat pra ya kini ningko ngala approach le ni ngala ya keren sobot MLA mo bade tu ka than ngala tho ro jing tho su chief minister ngala tho ro jing tho su home minister jo jalan megalia hadi ki claim le mo hadin pede kawan kata ka jing percaya nga ko ong ba tho no support Delhi mo to ko por kadang long minister defense minister ka Nirmala Sitharaman mo ti hadin pede dangala tho gini jing tho sitai pede ngi i ba ka trikam mo mentah haduk mentah naduk sne marjar khat pra haduk mentah arjar arpulai ke bangi yadon mentah ni ke bomot ba haduk mentah ki tu spai kim pendik syu ikali kawan jumpa ba ti kalong ke jing kerku ke bakrau mo yo le se don bashim kabu manur ngalai yo sngo bashim kabu gini hande nga pade ngam juyat tang de ke jing keren hande ngapun i de jing tho ti ngai i ka ni ke sarkar na po Delhi ka pha ke jing tho sanga ke bomot ba ngayo ke proof ngayo ya kata ke jing pensisya ba ki sipai kim dei su pendik yaki pajba nong lek nang wan ti ki bubun se ki ki isu ru ki bangerap yaki pajba jong konong krem constituency kumang ong pi menem de dei e bathumu election hene nomor ngidon ke de ke bensim ke bangerap ki pajba mo keleng jong ke bri new trap ngerap te katno lele lada ngila bangerap ki pajba le jong ti mentai le ke e ke banga terwa su pajba kalong ba nga de trash no
mo ngadi tresnong ngam diu banabar bawan yele election po nong krem konstitusi ngadi yu tresnong mo kumadan ni irang ba iba ong ba kanong krem konstitusi na duus nem kat kandai spa nyu pulai kam yo syu iginong mi khamat ke bedi ki tresnong ti mata kala de kesin ke ba ningkong le sin na du tu nem kat kandai spa nyu pulai bengin yo iki baterwa supaya ba leni iki kertong banyak kun kanong krem konstitusi ti lada upai ba usai halor kata kanong rem kabumut ba nada ngijit ki tresnong kabumut ba ya ke kasion ni ka khia ka jing jumpa ba ni ba de tresnong i kam suthu kam bahana kam ta ka jongki kata he te ngatharai kala biang ka por win penkut yang ni je kran mo sama bat ngit skem bu ba lo sap ki jing kran ji kun sha jo pi bat ngit skem ru ba unai ki jing kersha ni fi ba kit bok ru ba fi pin po ka thong ni nama pin la ban chakri khamha ban ya ke ba ale ta ki por ba machua tangkap tahi publish tak boleh ni phiru